kat ba ki sngi bat ki snam kinangyat ki trai ri bat ki trai muluk hapo joga jelami kalia khamtam hagan nongba shilong bat ki wei ki nongba kelanang bu jing e bha kan sapoi ka por imat ba ki trai ri bat ki trai muluk ken hab ban per hasla kum ba per ki han lada pech ya ka khai ka pateng lada pech ya ka thungkam ka thungjam lada pech ya ka yo ya ka kat lada pech ya ka yo kam ya ka yo jam lada pech ya ka jing pentrei ya ki nu ki project bat ki wei de kat sabapai la capture tang da ki bar jela sudah satang kat no ngin sa sya kni na wat ya ka assembly ru hadu mentah san teli ki sit nakin rupo teli ki sit kila dep day lupa jong ki bar jela satang san po san nakan rupo ki ki sit jong ki schedule trai ngim tip shu ka ei ki banja lada wan biang ka jing pan bha naki bar jela ki bra long ru ki nong snong ki ba pura jo ka jela migelia na ka sunset ka bangi don menta ngim tip syu sakat no teli ki sit ngi haban ai hagi bar jela kadon ke ketin ke baong ba sisin balayo ban bat hagekti ya ke khai ke pateng ken sala ban keni sisendon wat ya ke sensar ka kadar hang ni mentang yu i ya ke jingmi bon ki ai lingba jong ka jingpen kenria ya ki nong shong madan napo jong ka polis bajar sapo jong ka muda komplek ki balami bon ki jingkena wat ya ke Shillong municipal bodru namar ki to ki bom dai hok ban yo ya ki license di madan ru ki la yo license ban di madan om tanggata ki ba yam bat ki ba sosi hangni ki ba bon ki de ki try ri ki try muluk ki balong ki khasi bat ki ba keman hangni ki ba bon ki de ki bar jela kini kilong ki dak kisin ba ki try ri ki try muluk ki la nangi kendu jeng e nakawi ke snam syakawi pat ke snam ki dukan he bat ki dukan rit baro ki ba bon ki ba syong ki de ki bar jela om tang haki jaka jong ka Shillong municipal board 100 watt haki jaka jong ka KHADC ru haga jingsisha ka jing ai trading license ye ki bar jela kadai tang ye ki tu ki kam ki bom la ban trade da ki try jela hanre la jan bar ki kam bagi try jela ki la ban trade hanre la syong ba trade da ki bar jela kumta ngim tip shu satang katno ngin saper hasla kum ba per ki han kat shaba pai la ker tawiar yengi da ki nongwei kai ga ban jia hadin kat san bat arpos nam nang ni shae ka lawei jong ga wei pat ka pateng kan syong haba kumni mano bala wan weng ye ki jinge hangno bat mano ba bakla haba kumni hadu lano ngin sa kendit benriu haba kumni namar hadu menta ka jela migalia kala don haga kti jong ki nongwei ki try ri ki try muluk kala nang bon kat ba ka khendo ka siapat kala nang ja ka khayi ka pateng kala nang syakni ka thungkam thungjam la syakni ka trei ka kta la syakni ka pule ka puthi la syakni ka yo ka hat ru la syakni wat ha ka sensar ka khadar bat ki wei ru ngila jan syakni lut baro lada ya ka nongba Shillong la kni no de ki nongwei kan mentoi ayusu bangen dang kam trai ya kita ki kendong ki kensrat lada yo kulong snam juga jait meriu ngila syak lutena kandon jingmut ayusu bangen dang ong ba hari la jong kat bamon lada ngimla ban penbait no menta ye ki jing e to tip ba ngin sa du lut wat ye ka e ka ba ngi don menta ha ka ktiru lada ki nongwei ki la long try ye ka rikasi lingba ka khayi ka pateng bat ki wei de ki kam to tip ba ka jela mi galia menta ka don ha ka kti jong ki nongwei bat ngin sa long tang ki ta ki nong tung bat ki nong thoding jong ki nongwei shi sin gasngi ka por ka la dei menta ye ki try ri ba ki try muluk ban long ki briu ki bestat hangno ba ngin yang bat ngin pen syong ye la ka jong ka nongrim haswa ba ka sngi konsep kublai sibun tat hadu be kendu ha ga wei pat ka video